Ai ngo yu trai gini go por ye ge jing penyo jung trai gini kalat gini ke kabu ke bekrau yang a bangan yo ban wan shifi ki kun ge jung blai ki ba bang ban pet ban sha skor ge ktien ge jung trai ti hang no ba pidon hai gini go por ba benta ga pedeng sku bhai fi shi ge ktien ge jung trai bangan ngai bo blai un ker khu fi la ka de fi ke sin ban ni kong fi pet fi ngap ye gini ge kubor naga di channel jaka GSM Prayer Center ngenget kan long ke jingker khu ye ke jing baju pi bat ye pi ki parlo ke baju bang ban pet na ko por chi ko por ga pedeng sku bha ye pi de ke kerteng u Jesu Christ ban Nazareth but bo blame yo ban ker khu si sha ye ke jing chi komba ulai ker khu ye ke jing go jangi tikene ko por ba benta ngen ye lech ka wi ka benta jaga ktien ke jung utrai bat bang nget skam ke ne ke ktien jung utrai ka long ke jing hikai kaba krau bha ye ge jingem ge janga ba de pigi kon ge jong blai bat ka ban ai men simro yanga ba de pi ben nang la ban shakri khamba shu ye utrai namar ba uwei pa uwei sha uba thrang ban shakri u blai kat ba yo kalat ka por ka bor jengi ngi kwa ba gen shakri bha yu blai ko ma ka ktien gong tong in trade up no kat ba ka ya jong ge jinga e kadang don be kadang trade bangin ye trade menta tingi songo si sayo play ya kataka lat ka kabu ka bo play ay ngi kom ni ko mangilong bagen ye shambat phi kom ni ro lingba ka ni ka mobile phone lingba ka ni ka social media ka long kom ka we ka platform ka ba khrau bagen yo ban walam ye ka ktien jong utrai ni ka we ka por sha ka we ka por ka kubor ka bangan ay si fi menta hang ni galong ka jing pos niu sha ka ba shisha leni sha ka jing shisha dream to real kata kedai ke jing shisha ka banga kwa ban pen ifi gini go pon daga daga ktien go jung trai ban nga kwa pin sngap ha bi jung bling ban nga nget ka long ke jing ban toy ba daga jing go jupi kap na ngot pe bi ju po sneo ha ke jing go jung pi nga nget I wei pe wei ju don ye ke jing po sneo Henry ka kwa man pen I mentah ne be jung bling ya kata ka jing po sneo ka ba manga mat pingi po sneo kan sapoi ha ka jing shisha kan sapoi ha ka jing shisha ha ka wei ka por ha ka wei ka sni ha ka wei ka por ka ba biang ka ba blei un bu bahkan sa urlong kita kan saja shisha dream to realms ki jing pos niu sha ki jing ja ki ba shisha kani ka banga kwa ban kren mentahang ni ngap hang ada de pitang arteli ki point na ka ktien ka jung trai le ka long ka jingker khu ka ba kharau bhai kani nganget ka long ka jingker khu ka ba kharau e ye ka jingem ka jung pi ki khon ki jong play ka ta ka jing pos niu sha ka jing shisha nginget bahkan salong kum ta shisha kumbang abu igini ki bentana ke ktien ke jong trai ki ba japik hakat kum ke ktien ke jong play but don na preng jong pi ki ba ju pos niu wi ki jing pos niu kan no ke jing pos niu ha ke jing ba jong pi nganget kan saja shisha ngakwa man kan hang ne ke jing pos niu ke ba shisha ke ba dei om ye ki nikitip ki bom dei namar ki jing pos niu uwe po uwe ha jin man ka mit u pos niu wi ki jing pos niu ki ba kum ni ki ba kum tai ki ba kum ni ki ba kum tai ki jing pos niu ring akwa man kren matahang ni ki jing pos niu ki ba ken jablei ki jing pos niu ki ba dei bat ki ba dot jing mut shisha akwa man kren ni ki jing pos niu namar pet bi jong blei ya ka jing pos niu bat ya ka jing yo I mo ka vision dreams and visions kadai kata ka language ki jong men sema khu jong blei kadai kata ka ktien ka sor jong blei ki jing pos niu bat kita ki jing yo I ki jongi kata ka vision ke jongi am ki dei ki ktien jong blei ki dei ki ktien jong men sema khu jong blei bat habanga ong kum tabi jong blei ki jing pos niu ki ja shibon ya uwei po uwei rikum kanu kata ka jing pos niu ngakwa ban pen I hang ni ya ka jing pos niu ka ba dei bet kat kum kan nong rim ka ktien jong blei kanang bakin jaro ya ka e ka bangi da snguhun kan sa urlong ka jing pos niu jangi ka jing pos niu bat ki jing yo I kini ki ya tre ringkat ki khun jong blei ngat ong pi ka jing pos niu ka ba shisha the real meanings of dreams kam kran e tang la dang I thia ngi pos niu ye ki jing pos niu
Henry ke jing pos niu ke besisha le ni kata ka vision ke besisha kadai hagba piyat piyeng hagba pisong haba pidan haga nugu jeka haba piduvai pidan kata ka dreams pidan kata ka vision kata ka dei ke jing pos niu ke besisha kata ka dei kata ka vision ke besisha Tiap pinang keling tiar, pinang saring, pinang sajan, pinang trikam trijam, pinang nyakali, pinang dan hakanugu di jaga trikam di jampi, hakata ko por sipan ka dream jampi pila dream, ya ketu bangan le kumtu kata ka deka dream, bat pida semua bangro apa pi dream, pidan kata ke jing yo I ke jampi kata ka vision jampi, ya kataro kila ong ki ong ke jing pos niu, leni ka vision ke jing yo I. Ki kun jong blai so bang ba ban kran ngene ke ktian ga jong utrai ki jing pos ni ujung pi kin saja shisha manga nga ju pos ni o wa ga jing pos ni o kadon ko pon ka bangan ang tia ja ga jing tia kin dit kin san ka wan ke jing rong no la rong yang asya badeng hang te hasron o da ga jing kamen o enjoy ngayo I ka angel jong try ngayo I utray jisu smiling ngayo I ka purom ga jong utray bat ngayo I ki para manget ki be syakri utray hang ni hang tai o ki ya herlang ka jing snow bang te pi nganang mut bakal aja sisya ti ondala kendit oish ka khlem dei ngadon permana ga jing tia bat ngatip bakata ka saja sisha hakawe kesngi namar balai ke jingrang no I ke benget kalajang di negara gedau ka jing pos niu kansal long sisha to ngan pripi ni ke ktien ke jung trai ke go por be jung blai ki jing pos niu ki badai bat ke basisha ki aimen siem yang abadi pi ki khun ke jang blai ban tre ye kanu kanu ga kam ban le ye kanu kanu ga kam lani ban plan ye kanu kanu ga kam pe kan ong pi wat hakalan ka kam business khai pateng ka kam yin ka kam sem jo pi kalain shong kha sherman ge jang piru da pidan ka vision da pidan ka dreams kan ong pi kan long ga jingkar khu ga yin ge sem ge jang pi usam la breo Pidan mentaka dreams lani ka vision ke jambi ba bini I pinsa yo eka breu ka ba ushubu sama sarang pinyo eka breu ka ba don buram ka shifting you try ka ba I you try pinyate ka ying sem ta ka jingkeman ka ba kot ka ba kya ka jingkar khu ka jungu blai pila dream lupa ka ying an snai ka ying ka ba kom ka tu step la sta ka kam ka jam ka ba kom ka tu ka kali bangan thit ka ba kom ka tu pit kataro ka deka dreams kataro ka deka vision ka bangi yo I lupa Hashua bangin saja bangin sayot ki long kemi ki long khpar ki don ki khon ki dreams ki khon changi uni ngan le kum tu ne ukhon un long kum ta pila dream lupa pila yo I lupa ka vision tapi kala le hashua shua be ki khon tapi kin poi don ki long kemi be ki khon nang don ka khpa ru la dream lupa la don lupa ka vision ban sale kum tu haga sni bandi ni khon ngan le kum ta ngan khot ki ki parok ngan chek ngan tiu kum tu man enjoy ki parlok katara ka ka vision la ka dreams ka bangi dreams habangi ni don ka dreams lagi ka vision ka bakan jablay ka bakan jamasip ngadong pika enjoy ka pen kemen ka banong excited yangi habangi tray ka nugu ka kam haga bangi le ka nugu ka kam nomor balai bangi enjoy ti haga tu ka dreams ka jangi haga ka visions ka jangi dai pi banangnya ai ka kali mo kali ke badang tat dong ke kali ke badang rit dang reang adong ipi pila dream lupa ngan blame sakar khu yang satit ke tu kali ke barem dor ta pila dream lupa hang tu ngadong pi hak ve ke ski kan sa orlong tek ko ba pila long ngai ngoi utrai ngarong dreams na ko por se ko por habang ga song kali ngnya bat ben shwa ma dang nya ai ka bat try ngakan mau de ko por empat don tang ka bat ru Dalit jinglit jenis tay ngada syang ki baj ki parlok jenis tay ngamudur su ko mangangiahi o maka wayus ngi try ngan nya bat nda slem utrai ai kum ta bangangya bat lade pada din katakat manganang nya ka baj kum tu bad I lok jangai kurem I ba shisha o dadi bo por baslap ni be ilit program jenis tay o kadon gijing sngo wet ba gijing por slap kam tam
kat mana yang nya ega bat nga dream try nga mdi syo bang nya kum ni nga suku ko mga ton steering kum ni nga white steering nga suku ko ba nga la dream ega kali tang ko makatukan ni banay mradap snem try la ay ega kali kalong kum tabi jeng play habang idon ka dreams ka vision nga nang ka enjoy ba la kalong haga baken jado bat haga baken jam mesti memiksa kriu try kat nu tamle habang isya kriu try ka jing tiang jabi dreams and vision kalong kata kalang vision ni ka ktian ke jong ben se bakut bak encourage ya ke jing jungi ka ai men sim ni bagi nang la ban tre ba ban le ba namar kan ong pi pe kan kom ke ktian jong try ni depende ke kitab proverb kala nong ga ba ar pu knai de khot ba khat pra ga bong kom ni ha bom don ka jing pos niu la ni ka jing ye thu lupa ka dam no ki jing thmu baro ki khun jong blai da pitre ka nu ka kam ro da phim don vision da phim don dream sam ka tu ka kam jbi kan dam no pi don men ta idukan jong fi ibarit pi ka dream jbi ka long naro silenter ta pi yo i bet bangi ting sakut kum ni ini idukan di sanang du jat kum ni hin sanang telot inang du no kum ni da pidon kum ta kan du shisha ri da pidon dreams pidon vision kan ngi pin mudur pinang pelan pinang yo i beki konstomar ki pinang krau ka dukan kadang he kadang krau nang krau pin long kum ta shisha la da pimdam shu ka dreams la ni kata ka vision ga jangfi kadang ngi ka kam jangfi barok ka flop ka khlem poi thong namar balayu ba pelalong ko bangi penrem daladi yaladi ti hin rebe jogoblei da pidon vision pidon dream saga jem go jobi kat ba pitre enjoy se pidon ni idukan berit ro enjoy ong ba ini di jing snang bat nang ni senang san senang roy senang san senang roy bat nang ni ngan riu spang riu don kata ka vision don kata ka dreams ka ba khrau apa pidon kata ka dreams one show break pen skam ni kata ka dreams ke jampi ring bang ki jing tuai bat bau play un ai ka bat kan long take kom ba pi kwa ma pi kani ka de ji shabi jong play pinam dei ban sku thu bakla kani ka dreams and vision ka de ka ktien ka jong play ka dreams and vision ngan ong pi ka de ka ta ka ba kalang ka ba de kan ai men sim yang ai pi kan ai men sim kan pen slur ba ya ka jingem ka janga bu jibi tangan pen pi ni ka ktien ka jong trai ha ka ni ko par ba mata nget kan long ka jingker ku ka ba khrau lingba ka ni ka ktien ka jong trai tangan pen pi ni ka ktien ka jong trai ka ni ka we ni ki point ka ba ron kap e ba pin yo sngo man ta ka de ka ni ka jing pos niu ka bat jutang bat ka pen ken mau ki jing pos niu dreams lane ka vision ka bangidon ka bat jutang bat ka pen ken mau ye ke jingem janga bat jumpi shubu menta pila don ka dreams na do ki lai saus nem men chwa sans nem men chwa lani shi post nem men chwa menta kila nang ja bat anda ka ja tikum ta pila ong ha ke jimut jumpi shisha kumbangala posniu lupa men chwa kumbangala yo i lupa men chwa kala ja tikum ta nga ya thu ya le be jong blai ka wei pa ka wei ka bang atrei mentai ka kam jong le ka de ka bang ka ja ya ka bang adon ka dreams sebat ka vision ya ka ne ka jing shakri ka bo blai upan yang kum ni ka don ka wei ka dreams ha ka wei ka por ngadang khna bha ngadang hagi khat snem ha ka da ko por nga lej ot ka ba ka de ka por ot ka ba kat ngadang ot yu to ka ba ha ka pen thor Barok kita ke bio ot ke balang hang ta ki khlentip e ringa pa di haga de pot kat banganang ot yau kuba kawan ge de ketien ki kalingkha ki sembai ki keu ki la sau berli shisha riki nong trei ki kendiat kawan ke ta ge ketien haga ta ko pot kat banganang ot yau to kuba kawan ka jingdung nga ha po ga don jenga mad ong utrai ngamon ye me ba men ot ye no ku ba hang ni ngakwa ba men ot ye ke men sim shaka hima go jong trai ot ye ke men sim shaka hima go jong trai ya lap ye ke men sim shaka hima go jong trai hang ta kita ki umat ki
tut ki jau brop nga pet nang daga jaka nga le saklau nga yamong trai la da mi kwa nga mon la da mi kwa nga makan trai kum ta nga mon na da jeme snem ki yat to ka jinglong khnam tu ka yat ha ka snem arjan riu tek u play u kta nga do men sim jong play bat nang do nang tu ka dreams ka mga dream ko orlong shisha kabanga ot ki mesim ban yelap ya ka gospel shi ki mesim ka bakorar beken yo sngaw ka ktien ka jongoble wat me pisia ro bai jongoble ba pisngap antaro kata ka de ka dreams ka bangala de dreams bat ka long menta bat ya ka vi pa ka wi ka bangale ka long namar balai banga po snew nga don ka vision nga don ka dreams ha ka jing yeseng nga don ka dreams haka nuku kam ko bangle ka don ka dreams ka don ka vision bat nga pen kongo hangda bat ka long shisha namar balai kam dina nga de daw nga kwa ban ailam shifibi jung balai kenang ba ngai ka don ka jingger khu ye ka jung japi ka dreams and vision ka long ka don kam hadu kata yang ai pigi kun ka jung balai bat ka pen kenau ya ka jingem ka jung japi ka bat jutang ya ka e ka pila po snio wat da kisnem ro ngadong pi onda kala poi ka por kan ken mau be klik ya ka ega ba pila dream pila pos new men shua ya ka ega ba pila yo i men shua kan sawan jatik kata tongan peni ge ktien go jong trai pin pe na ka jingja ge ktien jong blei na ka kitab Genesis ka nong ga ba arafu praga de khot ga ba shipo ter tongan puli khendia ga ge ktien go jong trai nge ka long ga jing men toy me ge jing kar khu ga ba krau shepang u jacob ka jing pos ni u jacob sha Bethel endang kum ta u jacob ula mi no na Beersheba bat ula shepang sha ka shunong Haran bat ula lapoi hakata ka wei ga jaka bat ula sa miet hangta na bala sep kasni bat ula shem na ki mau jakata ka jaka ya ka ban penlong ya la ka sinkli bat ula yo thia hakata ka jaka bat ula pos neuro bat hakmi ka jingking balatung hakendo ka ba hakli joka ka kot ha do habaneng bat hakmi ro ke angel uble ke daya kyo ba kia hier haka hakmi utrai ula yeng haneng jangka bat ula ong ngalong utrai wa blei wa Abraham ukpa jangme bat ublei wisak kane kalong ka kendo ka ba metia hame ngan aido yaka bat hau sembai jangme kani ka de jing pos new ka jang u Jacob men ba u mi no na yeng jang u Isaac ukpa jo na balai ka don ka jing yakni bat u Esau u henmen jang u Jacob kene kade katu ka por ka ba u Jacob u kini no ya katu ka jing long henmen ka jing kar khu ka ba dei ban yo u Esau u henmen jong Jacob teri u yo ana u Jacob bat na mar ka jing ye shun ye shrut apreng jongki u Jacob u hab ban mi no na yeng bat u hab ban le shaharan to ona u poi hang mi ha Bethel min house of God ka yeng jong u play to ona u poi hang ta ha haran kalap kamit ang ta utia usim do yo mau senkli baru yo tia ha ka de kamit u po snew pli wang ni jebet perkat ju yo i ke jingking ksier nak do shabaneng bat hang ta ki yakiu ki angel jong trai kom ki dikiu ki ke ba kiu ke ba hier bat khadu yo i yo trai udon hak clear hak mut jong ka ke jingking bat u ong ngalong u trai u play Abraham bat Isaac kani ka jaka ka metia ka medon mentahang ni ya kani ka jaka ngan sa aidu yame ti henry ka klem la orlong hantu nomar menta ude unom pet yap na ka kti jangu henmen ju iso henry u play ula ong lupa kani ka jaka ka metia mentahang ni men sate ka duan yenga tamalanu kan jaka tam tip henry ka jing pos niu ka long lupa bat ka ktien ka long lupa ka vision ka long lupa dreams ka long lupa hantu u Jacob u khi nang tang yo to mau sengkli u thong ko mau benang da baru da ong skam ni ge ktien lada men pen poi pat yang ha ga ni ge jaka hang ne nga sate ke duan ye me baru la penlong ye ge jutang ta ta ka da ngong pi ka jing pos niu ka vision kata ka jing yo i ka bat jutang to anda kum ta Jacob buthong yo to mau wa du le no shaharan da kisnem kat no ar
snem busa hang tayu Jacob namaru syakri ya kita ngaju armut kasau snem bat iki jingri ke jingdop snem ko bat ar snem usang usang tai mut kan ne ke jing po snew ke jing Jacob ke jing po snew ke jing Jacob hang ni ha Bethel ke simpor banja shisha hadu ar snem tika e ka mga kwa barang ipi jong beli ko mga long ipi ki jing po snew bat ki jing yo i ki vision jong pi kin saja shisha la ka simpor ar nem uniu Jacob kasa jatik kata gejing pos niu pet na kektian go jong try bangan pen polisi shui fi gini go pon pin pet na kalanong ka balai puwe kitab Genesis long balai puwe di khot ka khat lai ka ba ong di king tien mangangalong ublay jong ka Bethel ha ka ba mila pensle haya utau mau bena men ba mila kular scam hanga hangta ya ka kular scam toki to kiti menta to let no nakari but to let pai shakari ki kur ki jong me hi pet ar ladap ar po snem uneu u Jacob ti le se ula klet namar balai ula ya bun kam bat ki tengah jong ki kun ki ti hang tai haran mat ki mar ki mata ula klet kan ar po snem ri u play onom klet bat ka jing pos new bat ka vision kanom lip no apa piladon ke vision apa piladon ke dreams kanom ja la ke ja no kan pen ken mau biang nama late jutang ya ka Jacob unang bun kam banri sumari kilang brot ki jong uktau kurim jongu ulaban hagadogopon Blay wong yo Jacob miken mau ya ke jing duai me mela duai ben ba mi don ke jing posnim ke vision hang tai ha Bethel namar kata nganong pi kino let no haga de gejaka ngadai u bleng jang ke Bethel ong utrai ka jing posniu ka pen kenau kan ringpat kan keringpat kan pen skunypat ya ke e ka pila posniu ki kun jong blay kat nusnem da pila posniu ngadong pi kan man rim ke jing posniu kan rungpat kan pen tiangpat kan pen kipat ya ke jing bojong pi kan pen ken mau pat ya ke jing bojong pi ya ke e ka pila posniu bat ngan polis ta ko mi ka banta na gaktin jong tra susu nong ne ujo ubreu jong ubleng pidepet na ka lanong ka balai pusan ka di khot ka ba ningkong hadu ka ba nyo ka ne gaktin ka ba I mean sim shisha hadu ka dagata to ngan pulitang hadu ka di khot ka ba ngan pulitang ka di khot ka ba ningkong ter khendiat nang to ka ba ongkom ne bai endang kumta ublei ulaong hau Jacob to mi no to lekiu sha Bethel bat to shongsa hangta bat to thau ka duan hangta yauta ublei ubala pau hame men ba midang phet yap no nakhamat u iso wenman jongme endang kumta Jacob ulaong halaka ying bat ha kita barokat ki badon bat u to buono ya kita ki blay khala ki badon hapdeng jampi mat to pen khu yelade bat to pli yela ki jan bat to ngin ya mi no bat ngin ya le kiu sha Bethel bat hangta ngan thau ka duan yauta u blay ubala sha skor yanga hakasni ke jingjen jar janga bat ubala long ringkat bat nga hakata ka lenti baro ha ka banga layan endang kumta kila aino hau Jacob ya kita ki blay kla baro kat kiba kila don hakakti bat kila ki so skor kiba don haka skor jaki bat u Jacob ulat tebri ya yaki ha po udingsning ubahajan ke Shikem kin kani kedai ka ktien jong utrai piken mau haka dekopor kabau Jacob udan hantai hari nongway uplay on you Jacob mi no nang ni late no hang tai hajaka lajong kabangala pen pos new ya memen chua kabangala ya keren bat memen chua haki jing pos new haki vision hang tai haki jing yo i hang tai bat marba uplay keren yo Jacob kapen kenau kapen skun ya ka donot ke jong Jacob menta ulej saka tengah Syaki tengah joun baru don sibon kita tengah
bulit syaki tengah bat syaki syakari syakor jungu bat ulik kiran wang menta yang in yami no nang ne berat no ini ki belai kela namar hakiti ki ar pawai snem u Jacob mentau las tang ban syakari belai tau belai jengki wei pat ki jat ben riu om de u belai Jehovah namar kata u Jacob wang berat no ini ki belai kela barok hoi pen khoi no yeladi pli jan thabai no weng na gi digi so skor bom dei barok khot ki khadu ki bom dei barok khot weng no bat ye kita barok utep ha trai jong uding sning hani ga don ka khobon ga ba khra bai jong ble ka jing pos new kan pen khoi ka jing pos new kan pen thamai ka jing pos new kan wa lampat cái jing pos nêu ka pen khi empat ye ke jing long mesiam jong phi pila don men chua pila preng yu trai jisu he ke jing em re kum nu phi kum tot no pila hap pila rung no jalang ko bale une u Jacob shaka perthei pila rung shaka perthei ki blei khala ayure pila ye shakari pila ye mane pila ye pen kongo pila ye dam siam re u blei sa chi sien un pen ken mau ye ke jing pos new ka ba kan jam sim ko ba pidon men chua haban pen kuat kan terno like no ye gede gejolong besniu baro tap ye ki hapo ke ding sning trai jong ding sning yo ne ding sning hang ne kran ye geding pna jong trai na marga ding pna jong trai la ong ni dong batai ba ka de ka ding sning ka ba khaya ba la samar pna yu trai ha ga ne ka ding sning de ne gede gedau ngidi ban tap ye ki jabok ki jabat ye ki pop ki jingjat ke jing em ke jing hatrai ke ding sning ha ke jat ke ding pna ke jung trai bat snam jung trai kan pen khoi bat nga kwa banong pi ki kon jong ble kan ni ke jing pos new ka bat tre u Jacob menta la pen im bat u Jacob ringkat ka ying ke sem ju menta ki la mi no na haran bat ki la wan pai no syaga jaka ka bo ble kwa syakanan ai ngo yu trai kan ni ke di ke tien ke jung ble ke jing pos new ka pen kenau bat ka bat jutang kadi ketian ke jong trai haga bo bleu kren ya u Jacob ke jing pos new ka bo Jacob udan ke vision ka bo Jacob udan menta kala terikam bat shisha taka bor jangka vision taka bor jangka jing pos new menta u Jacob umi na haran banwan pai syari kanan kari jaga jing kerku ka bo bleu pen kre ka bayi jong bleu dan na pereng jong pi menta pidon hari nongwei hari kanan sorry pidon hakari haram kari jaga jeng bani beli tau ke jinglong peman pidon hagi jinglong pertei menta mi no nang ta wan pai no syakari kanan wan pai no syaka jing suk beli wan pai no syakari ke jung utrai jadi ke bag ketien jung utrai ke kuran beringat kalau ke jingger ku juga jeng pi sakawai ke poin bagan pedivi ke bor jengka dreams bat ke vision kebor jengka jing pos new bat ki jing yoi ke banging idon pet lagi kitab Genesis kala nong ke balai pun nyo ka di khot ke basan hadu ke bakat we ka ne ke di jing ja ke ba sngo bang ba hang ni rong yoi ka jing pos new jong u Joseph ude u kuon jong u Jacob Uniu Joseph udan ke jing pos new ke bakrau ba arteli ke jing pos new ke bakrau ke ba penki shisha ya ka yingo sam ke jong u yaki hinman ke jong u penki shisha ba dia u kpa ba ka kemi jong Joseph da ke jing pos new jong u Joseph ki jing pos new ken ja shisha wat lada ki shimpor pio i hang ni u Jacob u pos new manusia por baudang poi hantu ha Bethel hadu on wan pai nang tai ka simpor hadu ar po bat menta hang ni ngiyo i u Joseph u pos new menta u pos new ba ka simpor hadu banda ka urlong ka ta jeng pos new ju ka simpor slam ha hadu kanu khat lai snem tiki jing pos new kin ja shisha ladangi pos new yiki aka ki bakat kom ke ketien jong trai tang ni puli ke ketien jong trai ke bong kom ni batu Joseph ula pos new ya ke jeng pos new bat ula ya tu ya ka halaki henmen ti kila nangkam isiu bat ula ong haki tos ngo mentang kerpat ye pi ya ke ne ke jeng pos new ya ke bangala pos new namar
hakmi ngidang ya te song ya ki thup keba haka lingka bat hakmi ka song janga kala ki jot bat kala yang be do bat hakmi ki song jang pi ki da yang tawer mat ki da yang nguro ya ka song janga enda kumta kin men jong u ki la ya ong hau shisha men san shar halor jangi ne em shisha me yo long try halor jangi mat kila nang kam isi shu yo namar kita ki jeng pos new jo bat namar ki ktien jo bat ula pos new pan sa ka we pat ka jeng pos new bat ula yetu yaka hala ki men ula ong ru hakmi ngala pos new sa ka we pat ka jeng pos new bat hakmi kasngi badu benai baro katwe ki klur kila yang ngu yanga bat ula yetu yaka hala ukpa bat halaki henmen bat ukpa jungu ula sneng pershayu bat ula ong hau hato ka day ka ne ka jing posniu yaka bamela posniu mga bat ka kimi jame bat kin men jame shishangin yawan ban yang ngan mangi hakamat jame haka kendo tikin men jongu kilayai bishniu bat ula posniu sakawai pat ka jing posniu bat ula yetu yaka halaki hinmen ula ong ru hakmi ngala posniu sakawai pat ka jing posniu bat hakmi kasngi bat ubenai bat khatwai ki klur kila yang ngu yanga bat ula yetu yaka hala ukpa bat alaki hinmen bat ukpan jungu ula sneng pershayu bat ula ong hau hato ka ekene ka jing posniu ka bamela posniu manga bat ka kimi jangme bat kin men jangme shishang yawan ban yang ngon yame hakmat jangme haka kendo tikin men jungu kila ya bishniu re ukpan jungu ula ken show ya kata hala gadonur kani gani ke jeng posniu ke jong u Joseph udan ye kani ka dreams bat ka vision ka ba kat ba kinang ya te song ka ba hang da ha ka pentor kti khat ar kini ki song bat baro khat we ki song kil ya klam bat kil ya ngu lut ye kani ka song ka ba ka jong une u Joseph bat ule ya thu ye ka ta ka jeng posniu haki hen men jongu kin men jongu ki snu thu oh kum ta si ngin saya mani pen man ye meu para ha jeng sha meu para men mani yangi men buram yangi kin men ngin saya mani mangi ki ye me yoni se u Joseph ha ga du por de snu thu ye ka e ga jeng po snu ka bo po snu ru snu thu u chu po snu ba du ya thu le ga ya thu ye ki ha ki men ga jongu posneu ye ke posneu ya thu ke kimi ke pa jo da tip ke ke jingmon re blay ula penlong ye ubon posneu jing posneu ke badai ber ke bashisha ye kala we ke jigem ke jong Joseph but bau blay on sara on sakentiu cat you komu we governor jongkari but haga de gopor na marge ne ke men ke jong Joseph ke lanang isi lupa you namar ba ukpa jong u Joseph Jacob ukham i yo Joseph namar balai ukham tip sengi yo lese bat ula pentau kerpang ye go be ke sopti thobroin yo ne u Joseph bat kini kin men ke jong u kila shrai kila isi ba i ko ukpa u sha siliang ri em namar ba ukpa u ye yo bat u posmiu ye ke posmiu talai nang snow shrai shu shu yo no Joseph bat kat ba nang kut ka ni bon new sa ka we ha ka we ga sni wang sa ka we ko ba Ruben Judah Simeon nga pos new be ga jeng pos new ti ka sni bat u benai rengkat khat we ki klur ki daya dembe ngon hanga ti ong Joseph uya thu ye ne ga jeng thu ringkat badon nang ka kini ukpa bat kin men ki para ga jemu Joseph bat ukpa sneng yo Joseph bat kom ka ta mi posniu pali posniu kom da ga posniu ule kom ba sneng re ka donot ka jemu imat don e ne ukna imat don e ho ne Joseph bat la ye thu ba Joseph sorry
Jacob ula bu tingkai ke dek jing pos niu hada ke donon ban apek hadu lanu ke ja shisha namar mu Jacob buang shisha manga kakemi manga ukpang bar kakemi jome ringkat ki panah men ke jome barak ni selit ban dem ngon ye me ujo ta pulit te besnu kana usu ya tu ke ek bu pos niu hari ke jing pos niu ke jong u Joseph ke jatik khat lai snem hadian kata ke jatik men ke ju ke la di yo Joseph syari Egypt onda ki di u syari Egypt u play na ke jing long merau u kentiu so governor nomor balai u play u dan la ke jong ke jing kebun mar ula de plan lupa bo Joseph solong u reu kharau mar balai ula dan lupa kata ke vision kata ke jing pos niu Biar trong boleh lah pidan ke vision ke jing pos niu orang ngapi ke jing mo japi pinam da jram ban sakri utrai ka kemen ba ko bai trong boleh kan ni ke jing pos niu ka ja shisha tik ka mais nem hadin ka ja tik yo u Joseph bat ki men ki jong u Joseph ki kimi ke pa jo bara ki wan ngon ki wan dem yo Joseph hari Egypt Namaru Joseph agak duga por ulang governor jangkari Egypt. Aingu utrai kadau ke visions kadau ke jing pos niu. Tinggal orang ke pindah mana? Ke jing pos niu bat ke jing yoi kin saja shisha. Mentangi pos niu. Ya ki eki ke jing pos niu ke jengi. Bagi pos niu bangin salong kumtong kadang pi kan saja shisha. Nomor balik bangila pos niu ya ka. Kadang-kadang ketian ke jeng utrai ke bapen ki ifi ling rimba ke nega kubor ke bangai ifi ke nega por ngai trai ke ku sisa ifi de nega ketian ke jeng blai ka jing pos niu kan sa urlong sisa ke jem jepi kumju lada ka la urlong yu Jacob lada ka la urlong you know yu Joseph kan urlong ru ke jing jepi ki jing pos niu ke bakan jablai ke bakan jamasiam blai ke ku ifi isi sempat ha ke wipat ke kubor ke video ku blai shibon ke jing sha skor jepi Amen. Amen.